Pak Andre Kompra.
ni kum ki final jangka balang nongpo ni pidang subhai pi baro sia kaneka jing skri lang juni bat ai kubre sabtan pi ru baro ki papet ya kaneka online worship ke juni ban beteng ji skri juni tinya phalang ska jiruai ka ba san spa san pusang ban beteng be jiske jini ningkhat yai banera ban ai ni jing pulis dang baduai kulis utani pibura ega jing pulis dang la sim lagi kitab kijing penpau khat sau ndreu hadusan kaboong kumne ban ngalayo I ya wei pa pat uangel ubaher hapreng kabeneng ubadon ke gospel bamjukut ban yathu khana hakita ki basyong halor kata ka khendeu bat hakakenja benreu bat kajat bat kathlej bat upat lang baro
bat ul ong da ka kten bejam to siap teng ya ublei bat to ai ya ka buram ha u na balawan ka por ka jing bisyar jong u bat to phin ya mane dem ya uta u bala thau ya ka bneng bat ya khendau bat ya ka duriau bat ki pukri to ini pendam ya klik jing doi ko kpa jing iba bneng lom khoi kerteng jume ha khendau ko ba bneng lom ko mon jume Kulish bona try bemilari la sumaringi hakine gisi balalek no baru try to ai bo mensim khoi jome wan syong hangi wei pa iwei knang bengla men syak skor ba bun champang ya ko gospel ke jome kat ba skri jome bun ai hangi hakane ga si sabutan baru try to kur ngi bat kumju ikitu ki pamla banwan hakane kapor lese kita nak jing pang system hendra ya try to da to ri to kier mameki knamba kinla session biang banwan hakane gas sengi kentang khoi ke jongme baru try to map eki pop kan kang jungi ki pangila pensusi eme haman la kasngiru to sengi ini ki jin to ai try namar kine baro ngipan ngidam ningo kertang jisu na penim jungi mentabat sabam jukuru amen Presibun banyara balai ni ke jing duai bat pujing pulis dang bat ne kapor Ninyo ya ka jing yap tu kana mission na I enbok lang yuria. Kulis sebetulnya fibra ka kaipo mission ta katayo ka beteng ya ka jing itu kana sipangka maira na kari genia ka kemi kala bitar sikat de haba kalatib na u hamadu ba ka khun jongka ka don ka kotba kala pensan penrengba ya ka maira haka niam bakrau haperthe kabam de kaniam kersan hari dunia berkam kwa ya kamera ban kala kersan te beran ka alecha ying kamera ka konakri hanu kadon ka kotba jongpa ka bertem kadon ha kamera thia jongka jubab kamera kakmi kala rung sha ka ta ka kamera thia kala wat baro ka we ka kamera rekam syam ya ka ngam syam ya ka kot baka ong kamera kajungo hala ka kamera bat kala banyoi ya ka kotba bakadon hajong mit ha ka sabatan ka babut kamera ka le chaying mane 7 day advantage ha ka sin ka bar nomor kata ka syam lale cha ka tukan ba kalau ong bakal long try kakmi kam la sotu bale ka klempej padon che ka kli ngadon chaing mende ka jubab ka maira kakmi ka le sungsi ka maira pat kam shim latip bakal kanyam jongka long ying jongka persya ya kanyam persan bat ta hikai ru bakal long ke kabadon buram ben penyap ya undo ne kana kadukot long ying kiba kala kristen me ngala kloi ban tre baro steo hindre ngamla tre shu ha si sajan nadu kata kasni kakmi kala sedang syok ya ka ngala ban yoi bapayap na ban ya kabai yoi bapa jak burom ya la kai long ying ong kakmi haba kita ki jing sho jong kakmi kim pen kala ya ka jingmut kamera kakmi la khang ya ka bank account kamera kabala kalam lin ban imrus pa kala pen pau ya ka jing pen sngotu bale kam la se pisa shun na bank kakmi kala keno ya ka advantage itu ki Kristen ki la yo lat bentuk ya kapisa jongpa ka ong jadi kata kam sim la penduk ya ka jing jongka maira ngala yo jing kai ba lada pidon ka jing pide ban duai bat beret lot ya ki hau jisu ka ong kata ka jing syasyo kayai beteng nang tapat kakmi kala phone ya ukurim kamera ubaim bat ka way bat ka kurim ha Germany hadin kata ka ulaong ha kamera jit apreng jonga bat uble jong pa ujisu
syabangan keli ya kawe ka jing keli happy ka ong hato pinle no yuble jong phi na ka banta jonga kata kam bam la ban long ujubab bali pat phi kwa banganjit hapreng jong phi bad uble jonga ujisu kapai kitin hadin kata tre shu ban yaikran bat kam haba ka kami kala yoi kamaira kala yai bat ya jing it kala berngam bat kale ke ki bom kam palat kun namar bapam syashkor ya ngan hapenyap ya pa ka ong kato kane sni hadin kalawan syaying kamaira matkala syat ya kajing syat kala ya bam barok klem da kajing tip kamaira katba kajing bam kadon ya kabi katba ka klain ba hadin kajing bam kalai kakemi kala pa ya kamaira manra ya ka na kading syakam mitbam kamaira kala tngan hindrika lakwa sumbha kala kular ba kan bam hadin bat kakmi lami na kadba kamaira kala sedang kadang sum kawe kamyau kalawan rung bat kala kenti hakamit bam bat kala penkala kompong ya ukiu jinta kamaira kam sem rimiau hakata kamit ka kemi kala fun ban kli longkum na ngala ngasait ngaklain ba jawab kamera lap yaka la jing lengo jong ka kemi kala pensung tu lengba kata ka jing ya keren mobile hadin ka tu kanesi u baka jong ka u hamadu ula te bi ha ki bilar umdi kamera hadin kala bakala di ya kata ka kala dem ngop da ka jingjur palat ka jing sukpo uhamadu haba ula yo i ka jing stom jongka ula pla ya ka ba ula le soba map yang uong nongle berdon ula upa yang ban tap dawai ha di jong pi khnang ba pun kuit ya kamet jongpi mar kumtahi kamera kalafun ya pastor Jacob Jibel ubalong presiden ka bang beleng 7 day Adventist ha genya ban duwai na kabata jongka pastor ulawan saying jongka bat upa di ya santli ki guli renga siteng kenta hadin kala pri unongle bertan ulafun ha kata kami ban tip lada ka mara kala yap ne em ula kendit haba makahi ka jubab ya ka fun kakimi kala pendong kam yu wei pat u baka u lawan syaying kamera bat arngut ki parlok rengka jingjit kat badap da kabi hadin ba u pa don kam syabar ya kan nong yarap kam ying ula injek ya kamera hakakti hadin bad ula pet krat nangta kanong yarap kam ying kat bam pad yai jengai na ying kala one pine namar kala klet ya ka mobile te kala sim ka maira kala yap ler ha madan bat kata ka jing ka injek ka jing injek hajan jong ka daka batip upastor Jacob bat kamera kala yelong parlok kala fun ya u banyarap upastor ba arngut kirang ba balang kilara ya kamera syaka office nyam bat ula duwai nakabentai jongka kamera ka lapri bat kalayo kya kamera kam dan jingya tre ya tatin bat u jisu u yada ya laki kun ula penjam ya ka jing namar ula tip syapang jongki shuwa bakin sya bakenja kaong kadukhat sam
lenong ka bo nrupu pra dukhat ba arho kala ong uble u long ha ngi uble u jing pelait bat ka jing jab utrai ki de jing lait im na ka jing yap kat no kat ne ka benta ka jing ken show sabatan ka bat lai jong ka ne ka kwatar kanyara bante ya kobaya ad sedemi ha ka school kan ban don nadu ka kelas KG hado kelas 12 akoneri kanong ba genya Kublai Shibun and Boklang Yuria bal ayini ya kajing etuk kana mission ka basur tenat bal hadin bal handa ka pon nyo ya kajing lum ya kajing kan show kat ba nyinang lum ya jing kan show nyo ya ka choreography na ka Yuria family. Kublai Shibun ki Yuria family bal ayini choreography ka ba itanat ba negapor nakot ya iflin ban ayini ya kajing dua jong kajing kan show. Let us pray. Our Heavenly Father, we come before you on this Pathfinder Day, the 70th anniversary. We thank you for being with each one of us, both here in Nongpo and around the world. This time we pray that this small offering that we have collected may help in spreading the gospel to other parts that haven't heard it. We pray that you'll bless it and make good use of it. And I pray that you'll bless each one of us here and around the world celebrating the 70th anniversary of the Pathfinder's Day. Thank you for all that you've done in our lives, Lord. We pray in your holy name. Amen. Kublai Shibun flin ba negapor yang nampan Islam shu yang ai negapor sai pendap ba ya bor ban sim ya ka kelas. Kublai sabtan pi we bara ni nakaliang Pathfinder ni yang subhai pi kan ka hagan ka por bar kunjur ni ai kublai nam tai badai balai lam ni kan jingseng jongi te hagan ka
kuatar si kuatar ka keren sepang penlong perlok na ka benta ublay ka jingkmen banisam ha commission jong u tementa pan ina poi se kal nong ka bakhat ar ka keren sepang ka khubar ka badan bor banisam te ha swa manginya ya chekmat banginya pleasing more halor kane ka sub school ka jongi menta ka step tungin ne penem klik jing doi hakaba yin pan ni ka bor nom sim khoi ba un pensya yangi halor kane kaman tuin penem klik jing doi upa jing bab neng na por simpan pleasing mun rai dan krat me ban i wei pi wei hakaba mela ai yangi kane ga kalat bangin la ban isakri beng yame kane sin ka menta bar kumjura ne klip mal ha bangin pulai gini ki sub school ke jung ye bang ngin ya flu jing mut temen aingi ya kabar ka bang lam su thu bat ba la ban siam phang ru ya ten ke jung me temen sun ding khat pat na potar map ni po jing baro na ba krteng ke jung jesu ni doai amen kumgadang ong pi kal nong ka ba menta ka dei kal nong ni la poise kal nong ka ba khat ar ka khubor ka ba don dor ban yesam Nginia pai jaki dekat kan mau barang kerpat ba pinya pej lang bat nga kan ka par da ka ban ya pai lang sya ka kitab jing pen pau kal nong ka ba khat sau ka dekat ka ba reu bat ka ba nyau jing pen pau khat sau reu nyau ki kenden ki ba ong gum ne bat ngala yo i ya wei pat u angel u ba her hapdeng ka beneng u badon ka gospel bom jikut bani thu khana ha kita ki ba syong halor kata ka khendeu bat ha ka kanja ban reu bat ka jat bat ka thli bat u pai lang baro bat u ong da ka tin bajam to septing yo blei bat to ai ka buram ha u naba lawan ka por ka jing bisyar jong u bat to pin ya mane dem ya uta u bala thau ya ka beneng ya ka khendeu bat ya ka duriau bat ya ki pukri kani ketika dekat kan mau ke jengi kabang sim na kitab jing pau larang ipe je ha ka gospel baro ka gospel ka dan be tang phang ka jing bha ka jong jong Jesus Christ ka jing bha jong Jesus Christ kalong ba ula sya ye ka jing stom na ka benta ka jongi ulah sya ye jing stom ha ka bangi de ban sya ndai Jesus Christ ulah sya na kam taki jing stom bangi de ban pen stom yangi nang nalor kata ulah pelaj yangi ha ka bang ngi de man mat ye jing ndai Jesus Christ ulah sim ye kita jing bat ulah pelaj yangi bat ka ba kham kong san kalong ba hak jaka ka bang ni ki kun benreu ngi de ban yap ndrei Jesus Christ ula yap na ka benta ki pop ki jengi hak ba ninla ban im laj lut nang ta ladangi ni pecek sya ka Bible hak Bible ni ka keren arjat ki jingwan ki jong Jesus Christ ke kita ki arjat ki jingwan ki jong Jesus Christ hak ba ni kong ulawan sisin ban suspa namta ki pop ki jongi ndrei ka ba kham suntanat kalong ba ka jingwan ka ba arsin ki jong Jesus Christ kalong ba unwan shao ya baro ki rungai ki jong u ki bangai how Jesus Christ bat bangin ni syong lam madu hakata ka beneng ka ba thmai nolor kata ka kitab jing pen pau latho khnang ya ka tang ban pen khre ya ka parthei na ka benta ka jingwan pat ka jong u Jesus larang ipe hi haki Bible ki bangi pule ka kitab jing pen pau kadai tang kadai be sepang ba kumno ngin nang ban pen khre nam ta ka jingwan arsen ke jong Jesus Christ ta ha kan nong ba man ta ka tayau ni pule ka jingwan ka jing pen pau ka ba ya dei bat ka snem bat ka spas nam ka ba arpuwe jong ka imlang salang ni pe lang ru ya ka jing khot jong Jesus ka ba thmai ya ka balang ha ki sni ki ba khadu banya sam ya ka ne ka khubor jong ka por ka ba kut tementang ni pai lang bat nga ka sni ka ban kong ka sni ka ban kong hanai ka mat ka ong ka khubor jong ka jing sisya ba menta jong u Petros haka history jong ka Bible
ni siam ba ublei hi umle ya kano klam da pentip ya ukun benreu haswa bu unle ya kano upentip sya ha ukun benreu lengba ki jing itu lupa lada pipet ya ka isaya kalnong ka ba sabun reu ka khat ma khandai ba sipau nangta amos lai nyau kini ki khat ki kren ba haba ublei ule kano le klem da punya klem da yatu ya ukun benreu kum ka we kan uksa ha ka por jong noa ublei ula pha lengba unoa syaki breu bakin tip bakan wan ka jing slei nata ka baar ublei ula penmi ya u Joseph ha ka ri Egypt ha ka por bakan sawan kanem sneu nyau snam ha ka bak jinwan syaki nem ki hinyau senam ki basai so bat hadin kata pat hinyau senam ka nem sneu nangta nginya pule yakane Petros iwei Petros iwei khatar nabakumta ngan long ubakloi ban pen kan mau yapi hala kasngi sepang kine ki ru lap hitip ru yaki bat lapen skam yapi hakane ka jingsha ka bapidan ka jingkali hakane ka por kai kane ka khubar jong ka jingsha ba menta ka ba Petros bat kisenran kialap kisenran gi jong Yesu kialap be chepang Yesu Christ bat kumjuru kialap na ya ka jing 15 pan arsen ka jong Yesu Christ nagata daw kani ka khubar jang ka jing pen im hau Jesu kan long rim lano ru kumta ka kitab jing pau ka ai ya Jesu bat ya ka jing pen im ka babom jikot jang u ha ki por ki bakhadu ban pen khre ya ki breu na benta ka jing wan arsen ka jang u hababi perkhat sepang ka kitab jing pen pau kai ka bawan ngi jing mut jing perkhat ki jong pi haka jingmut jing berkar ke jong akum kena hi ke por mensua habang yos ngau ya ka kentin ong haba ong ka kitab jing pen pau ka suwan nang jingmut jing berkar ke jong a bang ayo i ya kitu ki merat ki ba isir khai itu kata-kata handai ka kitab jing pen pau baro ka wei ka kerantang sepang Jesu bat ka khubar jong u sepang ki sngi ki ba khadu ban pen khre ya ki breu jong u na ka benta ka jingwan phai sian jong u hoi ki tu ki farsi ki ba hoi ki long ki badai tamba kini baro kalong ba kumno ngin nang ya ka ban pen khre ya kata ka jingwan arsin ki jong Jesu Christ ban sai susu ya ne tung ne pai bat nga cha singi ka baar haningan ayapi ya ki dikhot ban nga kerpat ya pi ba penya sim ya ki khulom lane ya ulet bat ku kupi ba penya tho namar ba la rang pule yang ne kan sim ya ka por teng ko ai pi ba penya pule hala ki jong ying sam ki jong pi kadai sipang ka jing wan ka jong Jesu kabanikong jing pen pau iwei nyau nangta jing pen pau khat wei khat san jing pen pau khat sau hadu arpau bat jing pen pau khat khandai khat wei hadu khat pra ki ai nakamta kitu ki balap pule ya kini ki khat ngako aban bu happy ya kane ka jingkali ki ai ki jing pen kut nia ki bayasrem ya kebapi yo i ha kini ki dekat lada pi pej nadu nikong nadu kal nong ka banikong jongka kitab jing pen pau hadu ka bakut jongka kitab jing pen pau ka keren bet setang sepang ke jing ka bakam long ka bakam kong san hi ka long baka keren bet sepang ke jing itu lupa nakam ta ke jing wan arsin ke jong Yesus Christ lada pi pej ha ka jing pen pau kal nong ka basan ka dekat ka ba khat ar hani ka ong ba Jesu ulong kum ukun lang berot bala penyap nangta jing pen pau san jing pen pau khat khandai khat reu unwan pat kum usim kisim bat utrai kitrai
nang ta là đời pet pat jing bun pau khat nhiều khat sao hane kong un penjat no ya baro kinong syun ki baban ben bat ki ba penyap ben ya ki breu jong u nang ta ha jing bun pau ar pu ar nhiều hane kong ujisu uang hakmi ngawan kloy suk uta basumar ya kini ki ktin jonga suk uta basumar ya kini ki ktin jong ka jing thulpa jong kane ka kitab nang ta lari pe kane ka jing bun pau ar pu ar khat nhiều jing bun pau ar pu ar khat nhiều teu men sim bat kata kanong lech kurim ki ong to wan bat uta ubayos ngau to un ong to wan hane ka basung tenat kelong ba ladang ipet ye kane ka bakham serum haka sla ka basispa nyop khandai jong ka nong ka hakane ka paragraf ka balai kelong ba utrai jangi u Yesus Kristus u khot sungba ya baro ki breu ki ba wat ya ka jing im ka bom jikot bat kumjur bakin wan chau Yesus Kristus ka basung tenar hane kelong ba u Yesus u khot om tang ya ki senran ki jong Yesus Kristus tang ya ki ba bot ki jong Yesus Kristus ndai ya baro hi ki breu ki ba ap ya kata ka jingwan arsen ke jong u bat ki ba wat ya kata ka jing im ka bom jikot hakaba nyinla bani syam bat Yesus Kristus nang nalor kata sakawai pat kamat hane kalong ba nila ban ya samlem ye kane khubar syaki perlo ki jongi lane ki baying basem jongi lane ki paramarjan ki jongi ru bangin ya samlem ye ne khubar hakaba nini thulem ki ba ngin pen kre nang ta ka jingwan arsin ka jong Yesus Kristus hakaba namar bangi i kane ka perthei kalong kabom kadantang jing pensyai ki bau setan u penthame ya ki jumut jing berkat ki jong ki khun benreu tika khubari ka ba nila ban yasam se ki perlok ki jongi ki para marjan ki baying basem kalong ba yin pen kre nam ta kata jingwan arsin ke jong Yesus Kristus bakumno yin im ya ke jim ka babha te hakane ka por ban beteng ya ki sngi ki barangsa jong kane ka sabat school ke jongi ngan khot ya uibor ban beteng ya ki sngi ki barangsa Kubi sebutan biang ipi saya simpan. Aku abanai kublei pendap ibalai sim ya ka sabas skul jengi ibalai alam prangai ka sabas skul jengi. Nadu bastan jo ka sabas skul ba hadu mentah. Ni dia beteng biang ban beteng ka sabas skul jengi. Daka bagi ni pai biang ka sabas skul jengi ka si ka balai. Hang ni ka si ka balai. Ka kren pang ka kubor na bentai ki si ki bakhadu jong ka kitab ci penpau. Kapedeng jong ka kitab ji penpau kade ka lenong ka bakhat sau kapedeng du jong ka kitab ji penpau kade ka lenong ka bakhat sau hang ne ka lenong ka bakhat sau ko bagila pet ke ji penpau ka bakhat sau ka kren chapang ka ji bau blei un pendu no ya ki jai ben riu ha ka pathe ban pen kut no e ka ka si jong ke jing im jong ka history ke jong ubreu ha kan ka sla jong ka pathe ban ublei un sa khliap no bat usah penkut no eka kubar ka bakhadu ka jong ublei ka paula wai skri ka perthei ka bagi im isak mangi ban kecik pungi pule kecik penpau nong ka ba khat sau dukhat ka ba khat sau ter do arpho ngim don por ban pule ka dukhat ndrei ngitip bangi ka kren chapang ka pedeng jo ka kitab jipau ka dei kalen nong ka ba khat sau Ndrei kacing keli hane ka sabas school ke jungi kan ka step ka ong kadak persia yu ka bala penen kam hane ban batai ka jingwan pat jo utra jungi kadak persia yu ka bala penen kam hane ban batai ya ka jingwan pat jo utra jungi tagin pet ya ka sabas school jungi ka sla ka basis pa prapo
Kadak parsi jo kajing ot la penen kam leng ba ka Bible barok ka we ban batai ya kajing wan jong Jesus Christ kumbala tho au Matius no ba khalai tukot ka balai punyo ter tu sau pulai Marcos sau nong tukot ka ba ar khundai ba kajing pen Paul nong ka ba khat sau la pen srem ba kajing ot ba kajing jong ukau ki bala i ba ka yeng pli ya kajing wan ka jong Jesus Christ ban ya ka hok hre ya ka jing ot ya ki so wan ki bapuat la tho ya ka jing penjot bat pendu ya ki baman ban ka jing pen Paul nong ka bakhat sau dukhat ka ba hre ter dukhat ar ka thup ya ka khubar ka ba khadu ka jo ublei ka ba ula ai skni ka parthei bat pen kre ki breu ki sinrang bat ka thei ba jong ka parthei nak banta ka jing ot ka ba khadu kalong ru ke ka khubar ka khadu ka ba ublei wai skni ka parthei kumno bangin pule ka khna bangila ban im hakini kisi ki khadu ban ngin pe ka pule ngin pe ka jing pen Paul no ka ba khat sau tukot ka ban riu ter ru banyo ka ka banta ka kongsan ka khubar ka ba phisiam hakini ki artli ki khot kum no ki rap yingi basutu ngilong kum ki 7-day Adventist pila ban pe ka kol andong jungi ka sla ka basis pa propuei pe ka tu ka chika sispa propuei ka chikli gong ke ka benta ka pakongsan jong ka khubar ka phisiam hakini ki artli ki khot kum no ki rap basutu ngilong kum ki 7-day Adventist kani ka khubar ya kanorim ka benta ka dor kalong ba ukris ulat ha bu la suspa yingi Henry kaji syaba ukris baro kijing le boman jungi usa bisyar pakisi ki bakhadu ka baublei usa penwai no pen kut no ek ni ka perthei Henry ublei usa bisyar ki bat ublei usa bu la ka usa penyapia la ka jogi ki boman bat iki rekrut ju Henry baublei usa pen kut no asian ya kijing bisyar ka ju ko bagi la tip ko bagi la pole sidin ya ke kitab jing pen pau ka bakran chpang ke chipu ka jing pen kre nam ta ki si ki bakhadu to ini pe cheka kot jo gailen jiwat evangelism sla ka basis pakat khandai adu sispa arpo kong kum ni ha ka jing mut bakar pang ya ki 7-day Adventist labu aka perthei ban long ki no apihira bat ki nong ra jing shai haki la pesyat ya ka jing maham ka bakhadu na banta ka perthei ka ban sajat no haki la ai ka jing shai ka ba tin shai ban ka ba phla na ka tin ka jong ublei yaki la ai ka kam ka ba thleme ka jing penai ka khubar ka banikom bat ka ba ar bat ka ba lai jong ki lai angel om don da ka wei pat ka kam ka kham krau ban kham don kam ban ya ka ni kim dei man sha aka ka man pin thame ya ka jing mot chunki te toing nya phai si ka ba sau ba su thu shu ka class ka jongi ka si ka ba sau ka kran chpang ba su thu khampa ya ka khubar ka jong ublei ka ne ka kran chpang ka ji ba su thu khampa ya ka khubar ka jong ublei ku mangi te ba khubar jo ka si ka ba khadu jo ka kitab ji pen pau ka kran chpang uji su ba ka ji pen im bat ji dap pura ka ba phla ka jo uji su Christ bat haba ngabu ikene ka cikli hanga kum hakaji sutu ka jonga kaji shifting yo blay haka Bible nilap bagi isibun gid khot ka baong kumut ayu habangi ong habangi shifting yo blay hatu ni shifting yo blay bagi i ne kumno ni la ngai scam ba tu ni perkat phi ki badon hala ki jong ki sam phila ban pe ya ka kol anong ki jong phi phila ban ai ki jing mot jong phi Henry habaong ka ji shifting yo blay tu ni phai ka sabas school ka jongi habaong ka ji shifting yo blay kumno ka kran chpang ni pe ya ka sabas school jongi ka sla ka basis pa par kong ba ka ji shifting yo blay ka dei ba kumno i perkat ya ka bor ka jabing ka dei ka jing khot bangin im bat pesu pha ya ka man ka jong ublay bat ban bu ni kong yo ublay ha ka jing mot ji perkat jongi
bat kaderu ka jingkit khia bat kongu banyalam bat im ha ka jingim bari blei kata kalau ka ek ka bangi tip ba kumno bangi shifting yo blei ndre ka ji shifting jungi yo blei ka lei bangin bu yo blei ha ka jingim ka jungi ha ka bangi le ya ka ek ya ka no ka kam la ne ya ka ek ka bangi le bat ngin long ru ki bakit khia nam ta bat ki ba kongu bat im ka jingim ka ba blei kwa bat im ngi ban long ki ba khuit bat hang ni ne pet ya ka kecikli hang ne ko ong kum no ba kit ne kit khat ki ra pa su thu ya ka jing muat ba shep ting yo blei bat ban ai ka burom she u ko bangi tep ha bangi pule ya ka ni ka si ka pasau ka kran spang ba su thu khampai khubor ka jong blei ka ne ka kran spang ka ji shep ting yo blei hrei ka ji shep ting yo blei hoi ka di ka ta ka ji khat ka ba bangin im man pasu phai ka mon ka jong blei bat ban kongu ya ka e ka bo blei wong hingi bat ban kit khiai ka e ka ba ni siam kit khiai ka e ka ba blei ula ai hingi ban kit ko bangin la pule ka tin ka jong blei bangin sutu bat ban nyalam ru ingi bangin im ka jing im ka bari blei bat ka ban ai ka burom show blei kini ki long ki ba ki bo blei kwa ingi bangin long ki briu ki ba sutu kampai ka kubak ka jong blei bang im kini kisi ki bakadu ndring di ban long ki shifting yo blei bat ban kongu yo bat ban ai ka burom show blei ha ka ji im ka jongi ba ha ka bangi le man na ka banta jo ka ji im ka jongi ha ba ka ban la ka si te ne ka por ngine poi ni pul ngine pet ka ni ka pet phila ban pet lang ban nga ban phai lang ki bible jong phi cha ki ha ki ba pidon hala ki chong ki sem phila ban pet ka chi pen pau le nong ka ba khat sau tu khat ka ba khat nyau chi pen pau le nong ka ba sau tu khat ka ba khat we Genesis r le nong tu khat ka ba ni kong ter ru balai but Exodus r po hadu khat we ngim don por ban ya pule lai ka ni ka tien rei phila ban pule hi haying but kecikli yang ne ko ong ba ka e ka no rem jo ka jing mane blei ka ba shisha bat kum no ka sabaton ka thaba ya ka ne ka ji sutu ngine phai sa ka sabas school ka jongi usoitan ulak takti ya ka si sabaton nambar utip ba ka si sabaton ka long ka mat dang jong kamat deng jo ka jimane ka boblei la thau na du mani ko jo ka perthei ko bagi tep ngila pule anda ngila pule ki chipen pau sau len khat sau len nong khat ka ba nyau ba chipen pau ter sau len nong khat ba khat wei Genesis r iwe du lai ba Exodus r po du pra len nong r po len nong khat ka ba pra du khat wei pina pule ka ne pisiam ba usoitan ulak takti ya kesabatan nama utip ba kalong kamat deng jong kecimane ka ba pen krau ya ukres kum unong pelong ba ka kentu hi baro ki breusin rang ba kenthei jaka ban mane ya u ula thawe ka bneng ba ka khandau ne ka chipen pau le nong ka ba khat sau du khat ka ba nyau ka kren ba ka chi de ka arta jong ka chingej ban long hi mata kisi ka khot biang yangi sya ka jimane yau jisu ubala thau yangi ba ubla ai hangi ka bos thu ya ka dor ka jongi hau but tuinya pece kasi ka pesan ka kren phang ka ji khot ka ba khadu ka jong ublei ka ji khot ka ba khadu ka jong ublei habangi pule ka ji pau lo nong ka ba khat sau khot ka ba khat phra tuinya pece ka pule tin ka jong ublei na ka kitab ji pen pau lo nong ka khat sau khot ka ba khat phra ki badan doi pul sobha ban ya pe lang ban nga sa ka kitab ji pen pau lo nong ka ba khat sau khot ka ba phra ka kitab ji pen pau lo nong ka ba khat sau khot ka ba phra ka kren but wei pat wangel ubar ula bot udaong la kelon ka Babylon kata kanong ba ka ba khrau ka la pendi ya ka kenjaban riu baro la kenjaban riu baro nakawai ba ka jiki bitar ka jing klim si jongka te kumangilang pulek ti jong blei ba ka kubok ka jikot khadu ka jong blei hang ne bi siam ba blei khwat ka Babylon upen i ba ka Babylon ka sakalon ha ka ba blei usa ui ba ka Babylon ka sakalon Hendrei ketiklian ne ko ong ba ka ipat mengi sutu sipang ka Babylon ka ba kenjam mesem nakini ki khot
Tung ini pej nak sahabat sekolah kejungi hak kitab cipun pau kaktin Babylon ke yang pli ke bor cipun niam ke balam ler ke balam personal riem hak cing tre jong ubriu hak dustur bakaji hikai balam ler ba perkrau ya ubriu ke badan kecil su hak simet palat pan yu jisu hak cing im kelepop jong u kabu ya ka hukum niam ba kino hikai briu ban kam krau ban ya ka hukum ke jong ublei Kapabilan kalong kamat pleng jo kaji mane blei thau jo kaji mane blei si bat kaji kai lam ler jo ka perthei ha kaji i jili jo ka mensim ka jong briu kani ka bot penyat niam ka bakla da kaji witu kala pedang ban kdup ilut kaji kai niam ban mane yo blei jo ka blei thau jo kapabilan kapan sawai kaji khot jo ka peneng la kelon kapabilan ka bakrau tu yami no naka ko upai la jonga Pila macam kecil pau lenong ka pakat prad khot ka baar du basau. Ublei dia ka bor ju la penmi ya ka balang 7 day Adventist. Bat pen krau ya kane ka bor ju ukres ha ka jinglong badap pura jongka. Bat pen krau ya ujisu ka long berkentiu sejrong. Ya baro ki ji ka ju. Kadai bat pen bena ya utang ubalong kalenti ka ji sya ba ka ji im pila macam ha ka gospel jong Yohanes lenong ka bas khat sau du khot ka ban riu. Kadai ban pen pau pertei ka jing bakla jong ka Babylon ka persya ka jing sisa jong ujisu Henry habang ipech kini ka cikli jo ka sabas ko jing ya kini ka kata persya ayu ka jing mane blei ka bla pen pau kini ki khot ka jing pen pau lenong ka bas khat sau ka batai artli ki ka mane blei ka jing mane yo nong thau ba ka jing mane yo mar klau Kini artli kijing mane kiblei ki pelong apleng kasi ublei ban mane ka sabaton ka basisya bat kasi munculi ka bujli kum kasi mane blei bersyukur kasi sabaton ka thoya ka ji song taj ka ji scam ba ka ji sngan ka bangidon ha uji sukres kum unang thau unang suspa bu sem ubasawan jongi hanre ha kasi mane blei bathala blei thau ka bathala ka kedau ya ubriu Bat kecing bujli bersyukur Kapa persyong nong rim Ha kecing perkat beriu Bat ha hukum beriu kejongi Kumbang ila pule Baro sepak kasabas sekolah jengi Kane baro kekres sepak kitab cipen pau Kekres sepak kecing Persi kiba kadu Kiba nyihapan perkrek kecing im kejongi Naba ublei Bakata kecing bisyar kejong ublei Kanam selam syuk Kasawan Ingat bakal sawan sian bahkan ublei usat perkut doa yang nega pertei bakal histori ke jomu kabangi ia mengenai ke pertei ke bawa ublei usat perkut no usat kliap no ka histori ke jong ke jim jongi ki breu ban ko ki men ki para ke jongi usoitan upersyang bat perkliat ingi ban le ya ke aka ke bawa ublei kwa ingi ban le henrei ngi duai bawa mersim jong ublei undur kat bat ngi kat bagi dak im hakade ke selap pertei Henry tu ai to ngin duai bat tungin ai ke burom syu blei bat ban shifting yu ku mangila pule kalenong sabas skul jungi ke baladap kam tam bat perkre ikisi ki khadu ha ka ching im jungi bat ngelong ki balakloi bandar kat lang bat hakata kasi ke bau jisu usawan basyau no ingi perlo nyet bakapor kam sya ingi banginang ye biteng bat pulis la ban pulek tin ke jong bat pulek ka sabas ko jingi ngi skam ba blei undang ker unang ker kui pi ka ba pidang don ban senglang ban syakri la blei na ka we ka por kui pat bakal long ka cikir ku kata yang nga ya pi yang nga kham tam bat ya pi ru ju ki ba pet nyala ki jong ki yang ki sam ha bangi syakri lang yo blei wa ai bo blei untuk kalang bat ni na kawai kapar si kawai kapar kawai pat kat bangi nak syakri u to ai bau blei na yai kerku yang i wei puwei kat bangi dang syakri u na kawai kapar si kawai pat bat na mentah ka burom ke jong blei amen Kublei sibun pendapat aibor balasim ya kelas kebesutenat bangi skam ba ke aka banyi layu sengo mentah ka sengi kan long ke jingker ku ni wei puwei baro ban penuai jiskri jinyi to nya palang ko jirwai ka ba South Park South Pole
Te ban penwai ka sabat school kelas jungi to nginya pendam kle ka jing doi. Yusbe ku be shibon try jing don kalang bat ngi ka ne ka sngi ba sngi kumju ro kam tama ka ne ka sngi ba kolong ka sngi ba kerpang jong ki pathfinder. Idoi ro try ku be shibon ba mela don kalang bat ka sabat school kelas barok kuwe bat kam tam yaki ya ka sabat school bengi layo na i aibor bat na pendam. Idoi ro try to ai bengin long ki balapan kre ya ka jingwan arsin jong me. Bengi doi ro try ki dukhat balang jungi ki badon hai sem jong ki kumju to don kalang bat ki kamdam to ai ki kemat ka bakoi ki kia te ba bawai no ekane ga jiseng jungi ki doi ro atra be mendan kalang ba ka jiseng asin jungi so atra ba jing doi jungi da ma atra ki pop pun ka jungi ba punyi pun susi me ba pat samen te hakane por sho bangin sedang ka jiseng jungi ngi ko i lateng ka bin ai ka jung roi kerpang. You are the one. There's no one else who lifts me up.
By the grace of God, the Pathfinder laws for me,
Pok pa ba ko jingi ba neng ka burong kalong yung may kutray. Di ayu kami kay baro bang na penyai me jingi han step. Sabaton ba ko ba kentang yung. Untaan muslim yung may undang kat ban ni. Burong yung pa yung kun ba yung muslim ko. Amen. Kublai sabaton pi baro ngadap dak jing ngok men ka bakrau bangan yo ekni kalat bangan yang biang kumni hakmat jong pi bangin yaro lang bangin ya lekmen ha kerteng ka thiang tam jong ublai jong Yesus Kristus ngap pediang subhai pi baro ke baya snok kilang bat ngi hakni ka por ki parlok ki parjor jongi bat nga pediang subharu kumjo ki par banget ki jongi ki benang ni na nongpo na shlong na kiwi jaka jong ka jela jongi bat ngatip bakidon katuk ni kibia snok hilang ban ngi hakni kapor ki badon syakiwi jaka te ngach kemba ublei un kurku yang i we piwe kat bangidang ay kapor jongi syau baniro bat ay buram yu ya kerteng jongu kamtam hakni ke sngi ka bakerpang bat ka bakentang ke jongu ka sabaton te ngatrai pi perkhat pabalei ngi haban belei ngayeng kumni dakani ka uniform Engkau banyak tu pi bam taras ni kedai kesni keba kerpang jongi ki pathfinders jong kabalang 7-day Adventist but boro situlup ka perthai ngi rakhe ni kesni but khamtam kalong ka eke keba kham kerpang namar ba hakani kesni kani ka kenhun pathfinders kaladap nyo post nem hakajing syakri yaublai te nganget scam ba kadi ka jingr khu jong blai ba lam nanti yang i mo kan hun hadu kani ka klimat bat nganget scam ba blai un yai khu yang i kat bangini ya chaprang bat kham tam bangi long ki sakhi namta jong ki wei ki badi bantip yak tin ka jong blai te klam dap slam show ban sedang noi ka jing syakri jong i tong ni phai lang banga syaka number jing rai ka ba san spa lai pusan maka ko jing rai ka ba thamai Kajing ruai ke boong sipai jong ujisu but under dep akurpat yai Mrs. M. Karbeteng in wan chakmat ban ai kajing polis dang bat kumjuru ya kajing duai sedang Abariu katu
ta swa bagnya senang pat sune away jing sang ka ba arsian kana sni ton tam poi jong blai khat subhaya ki wei para bangai ki badan ne ha palang man ko bat ki para bangai ki badan ha palang dana kari si te ni ha kana sudong jong kana ri ko ni kham tam khat ka pa bat khat subha ka pa he parok ni ki ba kwa batang ban snap ya tin jong blai oh tin jong blai kalau kordo peniem yang ini beliau nampak bersama dengan dia bersama dengan jar bersama dengan Jepang dengan dan kumpul jong ini tin jong blai injok yang boy nainu saya blai hai ini tin jong pen kemal ini mengilah ini jintai buat dia jinsnen buat ini ada jing blai ro yang ini kepalang ko kebakat ini bagi wan banyak pulih lang ini tin jong blai ang sini sepeton tampun jong blai kene ada sini bang blai sya labu bang pentang ko jadi sini menbawa thang ni pathai na ru stang ni jing thang jong blai pathai langsung sini langsung khat ni sini sepeton jing blai jong baru la thang ni beliau unjuk kumta suami stang ni jing sen khat ka pa ko wei bagi snap ang ya di sana nang bagi ne ki ko ti bor ba blai a di start brio ni pule lang ti dong blai so ni se o ya no trend ni ni pule kai chati ni pule stang ni na ti marcos kalau nong ka masih pau ka khat ka ba ar kue ong ne jisu te ha ba la ni ha ula so i ya bat lo ong ha kawai kadang naya me o kira dino kat bangadon ayo hat baduk te menyo kacingin siaw hamnen te ale daga te kading na to bodu janga ibu le biang saksian dia kena Marcos kenong masih kau kat kebaar kue jisu te haba wakmi hamu lasno ie ye ku ba ong kawai kadang naya me o kira dino kat bangadon ayo ham baduk te menyo kacingin siaw hamnen te ale ra te kading na to bodu janga jisu la keren hau ne hau samla baru spa bertunjuk roh nyapasa away kucing tulis sedang ni kepada naka Lukas kelenong berkat kendai nyapasa Lukas kelenong berkat kendai kerkat kebakar kebaong kune Hendrai kebau lagi yang tuan usahios ulah ang hau try hakmi ya kebasiteng dan ru ijonga a try saai han beduk bagadang simplok ya ru na ngoro dak mamunoy na mer ng sasiupat sausa nang dengan kami sai ni kulit yang sasiem hi na nera kostar dong Lukas nong kat ndai kat bapra ong yang kone rei habau re yang jo gat safios la ong hau trai hakmi ya basiteng nang ru jonga a trai nang saai han betuk bagadang simplok ya ru na ngoro dak mamunoy na mer ngan sasiupat sausa kini ditintian yang safios kabawai tu ya jisu bat suabanya sedang ini jadi sen doi pendamlan ha jing luai ko pali bahamnen sasian pat al blai rai ye memledorkat pati ini sasian memledorkat ke yang tentang pun ne kan kepalang Bulan sekolah lapat ini dia tentang dunia mesti tentang dunia atau warna dunia yang mana ada seni cinta dunia dia bisa seni betul cinta dunia ini percaya bahwa masuk seni ada seni banyak orang sekarang pun Mela puro ini seni tentang pun itu seni nilai pun itu sampai dapat dengan orang seni ini penempang terjusung kita kecing ia kecing burung itu yang tahu menjadi ini pokoknya tahu biang ini pokoknya tahu biang hak bahan nilai dari jeham jong ni
pop lalong bacot bareng penman ai me man ka sa pun me ye do me ban gap naman tayo pop yung kat ye pat ni sa macam peniem ko jong ni ba me kai ku ni ba kuno ni kang te bre ba ni yo pat sa sie ni ka pop ko jong jong ni a ka ni be tham yo na ka pop Jeng penting, datang beliau lelang bermes kata iba, sok bagman ang danso bajing yang meninggal pang bajing tenjang kumbang yang penduk ini pakai. Orang bahkan pakai jendar, penduk ini pang ram, penduk ini sam, penduk bentar kumbang dan semek no, kubrai sibul petram, melombai betul melombai betau, sisa mendapat limbang di Islam sendiri. Nanti sisa umat ketahui yang banding yang semua keluar kita yang semula kan mau dengan husband kami yang semuanya yang semula keluar makau itu sebab mau kita berkeluar ini long itu long kopi ada kau itu sebab mau kita semua keluar ini ada terkuih dengan balang nampak terkuih balang dengan terlalu sebab kita di sini dia Kristan kue warna bersama lek demam gedung terpulang dia uang sebenarnya Kristan berkali kali pun gedung terpulang di sini ke warna di dalam seperti ini yo berapa jenis menawan sisa besar dulu kan sisa kedua yang mana sektor kegiatan musik dan itu antar dua orang akan itu dua orang tahu berdiri bersama pangkam bersama yang senju atau isme itu kumameti nanti kemana kumameti hamba betul nanti dari mana jenis ini itu tip yang dia ada dari kembang nanti Waduh, itu adalah tempat kesini adalah tempat ini dia kawan dia itu ni, jengah bangga macam saya entah punya beliau dan entah musim berdua punya pasien, berapa suku, berapa kuliah tinggal ni, berapa nama pengkeh, ini dia berapa long dan cepat keh, man long cenjang dan kejuan, kejong ni ada siapa kejong ni. Atau jika iwan atau sak itu jika kita nak sak iwan ini dari itu air cinta itu jenisnya kita bilang lah bisa masuk ke entah sendiri apa kemarin terus ini terus yang mulai pada ibu orang dari usaha kemar hingga dua yang panggil kita bersih nak patendar kembali dan yang lemah patendar tadi terkoyak baik isna bayo ini jingkai sekarang ini jingkai tempat hendak lah penset kami aku macam pengebalang tu yang sedang pakai pentermal di industri pentermal jingkai bayo ibang kat semayo pentermal ba kuno bayo jingkai berai kami panduram ni bahawa kurang kam ini ada di sini ni kita dalam di sini ni Kinong tray dong, ay buat juga dia dah smart pang. Kinong tray dong ni kita nak jalan sebab tray apa. Dah pang tray ni susah dari tray dong away, susah dari kinong susah jalan dong. Buat pang tray ni kita tray. Dari dong ni kita dah susah. Yang tempat waktu kita kelas berkai tomat ini pang tendensi yang kami amin. Nak kau benai ku belai pi ya kejing place dang badi kejing dua jong pi to belai nang ku ya pi ka be syakri u nak we ka por syakwi pat hakani ka por in pai pat syakwi ka benta bakata kalong hakabangin ya pet kendiat ba kumno kani ka kenhun pathfinder kasdang Bat ya kata ngin ya pai kendiat syaka video ke balingkot ya ke ba PNCI ba kumno kini kenhun pathfinder kawan ban yang ban syakri nam ta jong blai
ngathrai pelaya sengutu ba kumno ba kani kunhun pathfinder kawan banmi lemba tu ka video ka balengkot te ngangai scam ba khamtam iki para bangai pinang pencelur ba pinang ai kemensim yaki khun jongpi khun samla jong ka balang khamtam bakin wan bakin snok hilang bat kani kunhun om nam tai la de hendrai nam ta jong blai in poi pat sak sakawai ka benta jong kijing chakri bakta kalong belum ya kijing aingo te kan banginang lum kijing aingo bakum jong kerpat iki badan hayeng hasem ki para bangai jengi bapinya lum ya kijing aingo jong pi te hakajo ko por hi ngin yo pat ya ka choreography ya ka bawan ai de ki pathfinders hakane ka por te bon dep kata ngan khot kerpat di church pastor ben wan chakmat ben duai nam ta kijing kun show For your glory, we're taking territory, fighting unseen enemies.
Tungin pedem klip ngin duai. Ableu pa jingu bahab neng long bkhoi keteng jome long mon jome ha kendeu kumbab neng. Kat no ka pendap ni ka mensem jingi da kajing men a try. Bangi yo ban shakriye meu blay leng ba ka ni ka online worship service ha ka ni ka sngi bang kentang khoi ki jong meu blay. But I try ka ni ka por ni kwa ban ai ngoi meu blay ka jing khu ba melat he ha ka jing im ki jong ni e ka jing pendap pen biang ki jong me ken try. Ba leng ba ka jing khu ka jong me bangi laban pen pai ke ni ba kendia di ka jing ken show ha ka ni ka por ki we ni ka ba ship ho ki jong ya try. Bar nga duai be meu blay men khu ya barok di khot balang jungi hang ni hanong po but na ki we ki jakaru kum jo ki ba pen but ki ba ya no lang ya ka jing ken show si ka kam ki jong me a try. To ai ba ki ni ka jing ken show ka bangi la ya lum ha ka ni ka sngi ba kentang khoi jong me. Kala ban pin spring shishu ye gospel jong me kumbangi yo snyo ha class sub school na marngi tip ke jiwan ke jong me kala along ha jing khang out try to ai ba ke ne ke jing ai ke jongi ha ke ne ke sngi ha ke ne ke por kan yarap ban yalap ye ktin ke jong me bara try ke ne por nga duai men yai teng ban kurkhuru ye ki de khot balang jongi baro hala ke jong yeng ke sem joki ke jing troy ke jong ki ban a try but the mapru ye ki pop ki jongi na mar gi long gi breu pop dina ki ba bon ki liang but to the snow ye ki ne jing dua jongi na mar ngongi pan ha kerteng jong Jesus Christ balong nong penim ban noses pa jongi ne dom ta do ki bom jukot rukum jo amen. Kublai Shibun Church Pastor ya ki jing dua jong pi nam ta ki jing ken show but nginum don show ka jing roi pedeng hendrai ngin yo ka jing roi kapang ya ka baun ai dai NG badi antom. A long time ago in a beautiful place, children were gathered around Jesus. He blessed and taught as they felt of His love. Each saw the tears on His face, the love that He felt for His little ones. I know He feels for me. I did not touch Him or sit on His knee, yet Jesus is real to me. I know He lives. I will follow faithfully. My heart I give to Him. I know that my Savior loves me. Now I am here in a beautiful place, learning the teachings of Jesus. Parents and teachers will help guide the way, lighting my path every day. Wrapped in the arms of my Savior's love, I feel His gentle touch. Living each day, I will follow His way.
Savior loves me. Kublai shibun inji berantom ya kajing ruai jong pi. Tai bom le ku ya pi kat bidang yaro bat chakri u lembah kisur jing ruai jong pi. Te hakni ka por ngin pai pat syaka benta ka berankam berkata kalong bengin yo no ya khubor lembah chakri jong blai. Te khendiat syapang inong kren hakni ka por idei ibasa shlong bawan na kasnong lingyong but idei temen basan jo kabalang kami yang teh shlong but ilong ibriu bashir hem hakajing syakri jong i yoblay te klem dapen slam shu inai no kapor shay nong kren i temen basan em walang Pentang ni bukrau si kuj tentang yang mulai yang ini program QE ini mana te ini ka lama ini ka cham jong kalau pai tanda kubelai ni kena pai tanda nong alam pai tanda kubelai alam nak kapor balang jadi bahkan kiu seprang nam gilang kena basmat basting ban long kilan met jadi kam tam ban ai ko burom lani ban trei nak benta kam jong le to ai begini ka singi jong ki ka long singi jong ki jing kerku singi jong ki jing kemen ka singi jong ki jing jok nong alam bagi nang la ban alam ya ki kena tumjo ki nong go ki kena bagi tania bagi practice bagi penmelen kumno pandang long ki jing jok ka kam da ki jing alam jong le ai bagi jing alam jong ki kanang ki seprang amen. Abang kong dap jusu khlau boleh baulala bal aipor nga mga panjeng ban sakri manyaro ringkat ban prabangen di yang opor baar kublai kerpang lembah palang khot subha menyadon mentalang ng yang kulay kien kublai bat pastor penyanyi balang numpo bagila bani sakri lang dak musim jong ijing e ban pen krau ya kerteng kuy don bor ki jong me sai sien na ne ko bor dia subha pat ki baro ijing kemen jusong e ya para bangai khat balang jong balang numpo walangin lang panyadolang hari ni kayeng kejong bleng hari ni step ngai step mawalangin dong jong kiyeng bleng yo iyengi bangi trang ban pek sakri ya ke ke bagi nong keniai kilale hari ni ko justru khot bhai bi bangi ni sakri yo bleng balas se kham tam ni kilok ki jor jeng ingar ki bundai na balang 7 day mentis lani ka balang ka basak ka jomble ki be pelaj bol lang ni ka por ki be kmi ki be pek perkhat ya khubor jomble ni ka por bawan lengba tim jomble doble no ka kham tam batki ta jenggot ki perkhat undon perkhat ki yeng ki sem jompi nang la banyo ya ke jing koi ya ke jing klein ya amet kapat bat ke jing kemen hak mesim bat jakri bat ban buat ya ke jehi kai ya ke tin kabok fuji masa tenat ban yang ya ke balang hoi aslam semala andot balang aku makan rius nem mensua ala don ke balang sam yakin jong bleng bagi pulelang yakin jong bleng ndrei mentang yo bengalat sai sin hakane ka sifut ka ski bakentang sabeton di jong bleng bannya don kan bati we pai we do bleng un don kan bat ni kat bagi sedang yakane ka jing seng ka jongi hoi
lese bun ngilakwa ban yo rum no at yeng mane jungi ne ka la ka por ka patoi ai ble basta penyan ya kata baru ya ke ai ka ba don kam ban ne hoi lese rimna ban klet menda babun lagi beriu kele keren sapang kata jingpang selam ka bacerke ka corona ka bakiom kepala penting sisa hoi andrei jeng subjek jangan step kam semlong sapang kata corona dengan suka ban keren Chicken Argentin hoi kadang pai sa Bible tu nya pai bangana Bible ke tin ke jong blai na Matius ke lenong ke bacipo Matius lenong ke bacipo tad khat ke ba ar ko khandai ngala ban yo i ham to khndiat ba ke keren sa phang jong kata jingpang lani sa phang kita jinge tiba ngia kendu man ka por lalong ke ai jinge kendu ke bacer kai ha gini gisi kijongi ngapa ban tiap hai na ka Bible ka tin yong blai na lenong ka baat Matius lenong ka ba chipo ka khat ka baat ku khandai bat lai away hang de tin yong blai ke thu yang ni ka ong Matius chipo at ku khandai hadu lai away kim judi at bisa atli kisimyeng Henry na kita away kan ha hak neu klem na din te pa wat yang nukli jong ki baro la nyeu nama kata to wat yep tempi kalong kampor yaki sibun ke semje hoi ada ngia kren katang ta di jop ten ngis ngeu ba blai utep kham ha wat dan tek semje bangi pe kilong sem di badet tam penban blai wong kan om ha ka wei ru hak ndeu klem ta din te pa ha do phi lei lei thêm kham por ban ya kita simien blai tep kham ha ubala ban nyo wat ya ki yu kli jungi kat no unyo por yang ni sa ban ha din blai sa ni ya tang ya subjek de por to nya pandemic kli ta sen ai ni doi Bupa baku jengi bahbeneng, long baku cakap teng ke jomi, wan ka hima jomi, long kamon jomi, akan deu bahbeneng. Tador kat bangi try ne opor ke don kam yami. Klem me ngimla bandai da ka bor jengi. Ndai don kam yami ban, ikai yangi kumno bangi pule ke jomi, kumno banyak keren ya ke jomi de por. Sang bakal kalung balong ke jomi toy. Prabangai be jengi, kalong ke jingker khu paralok jongi habak yo i bat pek ya kan ke kubor akan ke sikut ke sikitang ai musim jongi yang berkat hapo jangan musim syariah punya lam yang nang bagi eke baru menginkan ke por kalong blok dia hun hak mat ketting isne jongi kupa ngeu ma yang nopo terteng jongi su mapan madwai ke jongi baru mentah kata amin neng konge nakba banyak lam ni jengut jeng berkat jongi naga ketin kajo bleng bat hoi nilai puling ai kublei yang kong marji khat bedeng belai jeng pulis sedang bat ya ke jeng wai sedang jongi nak anta jongi we ada ngapon ki jengut jeng berkat jonga wanra banyak pai banyak syaka gospel jong markos kalenong kabacipo markos kalenong kabacipo kadkhot nginya pe na kabakhat nyau markos cipo khat nyau ayu gaya thu yang ni hani hoi keren hani gawe kat bau jisu hakawe ka sin udang yai na gawe ka snong ban mi sya kalenti ba lane sya kalenti snong ulah lek hagane genti ringkat bat sanran di jong bat hame lawan ni we usama hak man pule nong bakhan nyo kat bau dang lek te nang ta genti ba we ulah ket thau bat ulah dan ko se hau bat ulah kliu ko nong hikai ba ha ka ai bangan le bangan yo ya ka jing em ka ba bong jugut ulah dan we usama
ubawan ban mare hau jisu ban dem krup hak mat kislajat jong no penem ban ni sama ngitip jing tho jong jing san sem chakri jong play mem hoi hak kot jong jing san jong arta be thuk ni ne samla wadan kuram budak sencha jong kibriu usamna bakrau bastad bat barista bat hangne habang tip sepam di jiwan jong jisu ula dem krup yala selajat ula dem krup selajat jong jisu ngapa banyak pai mat pi ngene ko kon ni kong ne naga cici jong after pon jagi nong keren cici jong after pon jagi nong keren gelenong ka cici ka baar jong after pon jagi nong keren gelenong ka baar ka ar keren gelenong bang lai ka khat ka baar ar keren lai ar tin ong kum ni ma pi long ka cici ta ki keren jong after pon baki briu ki la ban kule pi ta ki jingkren jong after pon bo ko ya ki ka kinong keren nanta apa banyak palang ban pi ka wei pat na ka kosper jong yonis kelenong ka bakhat tau ka khat ka bakhat tan ka hong lada ki e janga sumar ya ki hukum janga kine ki jingkren ki jong jisu lada ki e janga sumar ya ki hukum janga nanta cucu orang ipet asros arpau kelenong ka khat ka basau pai ki bible jong ki na ka Exodus arpau kelenong ka khat ka basau pe thu yang i ham do yang jingkren pe jong play jong i bolong nong pen em ba kwa ban ai ka kata ka jing hi kai halang jong ki breu nang pakan sa ban itu ban tibiu pateng la pateng kelenong ka arpau Exodus ka khat ka basau men on thao ble thao yalade lane men on mane yanu men on long le thao e badon haga kendo sako lane su neng ki jero mane ki e ru ki badon haga nek patai and they mean mane dem tayo try about ble jomi ta ga jingkren ka jong ble lai ki nek khat ba puli after pon ko kilong ke cici yo ne ki jana sama hukum jama nang ka jingko jong ble Exodus Moses kalau itu ini men of how play how ane le tamla habolawan dem grup how jisu bolong ka ai kebangan le nang mangan yo ya kata ka jingem apa bom jukut hane jisu la kren how bola pek how dak jing e ka bakrau balai nama kita jing nang jong uban peret nama kita jing nang jong uban kren bat ban kerpat how kumta ladai namar kadai ustamna badan burung beuspa no sencha jong kijiu bat bat gini ki si jongi no sencha jongi la khat ki minister badan burung yone samna la nyau bau ustamna badan burung akan mau ko ikatin kat bangadang lek dia seng sa tai jadi thai wa dia dia pada sekap bat la nya el kali hoi hong sut rem sut la nya ya kali ambassador tenang Toki pon bat ila lawai ni seng kebeton preng sekap ila yai tengah bat ila rungkai awai ke krem bat ila mi na to krem ila yai kam tharung man yo i Jakarta ka Bangladesh bat pandangan begini yai hantar ila som hangali awan mi wei breu balabat yang i bal khangket hanta surat balalong kenjayo pensange ya bat ngala perkat ke kabal yang kali bala keren andre lew lawan hana bolong sahat sobha yarap ini yaga phet jong ki kena sama o ki kintin ke basutnan lew ulong yang sobha yarap sahat ka kerteng ke mangayo hada ka pol kalau kerteng lese kabal sutnat banyu kat kerteng sahat hoi balang amdon pisang ngadon dan kekali hitek pisang ngadon duna hendai nadu kijing nampan keren jom malah sei hitek pisang bang ai ha utau nong apa hendai nadu ni pai jom udah sama pasal oh jisu ropek jom bat ngong kumbang la polis dan minta pilong ka cici
Jisu lalong kita keciki Ahmad jong ne sama bayu yang jing em jong Jisu jing ya jong Jisu kadno habau ya jong jaga ulah cembe kelung kampel lagi nong kelung lese ki bajabo jalan ki bapong ki jang ki bang kuit ane ki bang dondon hande sem kon thok ki bat kon koi kon klain jing pang ki jong ki kampel ni kendu ki no kelung ma ulah kata ban ai ki ya kata ki jing le ane lalong keciki ya Jisu Ahmad jong ne ukna jong ne utama bat ulah wan dan prabal kalika ale bangan yo ki jingim bom jukut Jisu lo am hau metep ya ki hukum men om yo ki we ki blai men om mane blai thau men e ek pravajan tumilade men muram yo pa ba ka tumi wong o ya ki ne baro kokna kalale nadu men bang adang khna kalale nadu men badang khna saka e ka we bat ka bang adang khna tamla badan burung bestar ulah kuat ban trei ban long semran dong Jisu ulah tu bawa le ki ban kata paran sania ban Yesus kam bau yo ya ka jingem bom jukut bat ulah kelika bangale bat Jisu ulah baik ladang IT si jamne ulah ban long semran jama ulah ong hau kau we medan guna kum bala plesdang ai kong marti di kharteng ni puat now kos ber cuma kos kawe medang o de se o samna ne polo perkhat kai kata bau danguna kai ka bau danguna ngai stem kat me song kali bat almut ke pastor we kali ngelele ding lai la doni we pastor ba ong yana rami bat don lam ban ngai bela keren bat la ong hai tai we pastor inete hak awe kata beton di lapel raya oh nala perkat kai bang ayo keren pensusi ya ini pastor itai pastor ini kumno kamut kumno kunta bat hanta ile itu bang keren menen kesabeton hak barang ngada sutenat batnya pastor ngamla oh masuk men hendai kadang berkat ngada ting ngom yo sanga keren bae yo ngale bae kan di pastor kai go kalaran hendai hane ia thu yang kata kalau ngapa dai hane ni yo iyo ni sama ubala kloi ban wan ha Yesu habo Yesu ka we ni nang duna sama berkat duna ngalasun mari hukum are ki bapa sakai nang duna kata kadang jingkeli jong ni sama bat ngikan mau nong yalam jong ki Israel kat bakile mi negeri je ban naik cengari kanan bat hangne urai kendo isi bon ki jenge hangne ngesu itip ya ki jingi tu khana hangne kadai ya Joshua lada pin pai na ka bai bon jong ki bai Joshua anusan kalonong kad khot kaba Joshua orang di pai beriu balada kami daya kiri ban syakri ya utrai to ji ki yang ada kasih yano kim syakri kata kada ki jingkeli jong Joshua habau Joshua Allah cha ini jing nyom ni jing ot hang itu ki para bangai para lam para Israel jong praja jong ulai laman koi kiri kanan henam mi ki jing nyom ni jing ot wat ki bala don ka pon yang ni serije batun tahang dia Joshua ulah ong yang jing nyom jong ki lada kami daya pi yang kena kasih to jit pi yano kim jit ken cakri kane kajit ong me jong jok yano kim cakri Jisu long hana sama kau we me dan juna adon kau we itu kana pek napok itu kau ong tu ni ladon hak we ke balang kepada kebaan hajar mut kita khat balang di basnap yang ni jiseng dan mesim ke jeng IT nun joki ki wan manyo ngau ya ka khor kumbangi mentani wan nang ki khoi ke si mentang ju pancakri ban IT ban ino ikan di baro ban mane pendon burong ya keteng kabakra ke ju bat hani hagapor bakile IT lat gelade hagapor bakile sakri dak mesim jong di kandu ayu
ya kini jitu kana kau lawan mi ar ngut kibril kibala te ki jai ni ki dur kemat ki jongki bat kila don ya lagi ter bapen sau kong ki jinse kila rum ngene ki mani kila yai nang te nak mat jadi bat nang nena din sate kita pertang artat bat iktin mano bak roy ban chakri yang no jiskris mutra jongki uban IT lagi jengem hang ni por ong hato kat do pikroy ban hindu ta kibom nut ban siap kaindu ban ban jiskris nong menem nong pa jongki pilang ban mi lani ban lek kum ta Kristen ta ki khot trong ka balang kelas ngap jar bat ki dek dan yai bat ki dang pen benai tin mano ban roy ban jakri diskres jom ni ban IT lagi dingin kata kamu lada pimting yang ini sulai ki jomi lada pimting ban ai bat lagi dingin nangka dia ayu wei mino sabar ban pet wei lami bat lami kim kloy IT nama disu ila pet hadu nagi ar hajar mut ar phawmut ba kloy ban IT kat kabaje IT apa ar phawmut nagi hajar mut hubo orang ni kapor kalom bagi dong kibril ke belate yang dong kemat dekat bagi terset yang pastor sedang yang jingkran joki kini sisa kelong kibril kenju nak mental Jesus uner sama ubala kloy badam ngan le ayu mangan yok kejengem kom jukut anda bagi su long hagalong mat ko ti ko nong ar ko ikot kile di no ya ki baro ke Medan ai sa di Medan kloy rasul no sama mamai ka kloy no sama rasul pula perkat ka ke bangale bangan du yang tak jengdon jengangan ai sa Medan Joshua wong jit hi hagre kasi yano kim sekri handai nga bat ka yeng jonga ngin chakri yang blay ubaim o ke yeng jong Joshua kendu man chakri yang blay ubaim ne sama habru ngau yang ni ulah berkat kat ne pangalon atungan ai sing beduk syaitan udon hajan tak apa penkhelo lada men yit ban chakri ubaim men ai sing beduk burung jumi kanda handai lada me trai yang nikam kemudian burung jumi Israel bajung Israel mangnya jadi hima Israel tingkimen burung jumi kanan ki syaitan loy pasio hau sama dan jing benut ban ai yang kita ke barok ulah hamla chakri kam jong percaya ban yang babut yung Yesu ban rak ya kading na kalong kabae hakijingim kujum ulah pet no si hame kum bangala pule Yesu ulah sumar lut ya hukum sama wangala sumar hukum abang Yesu dan nak kena percaya dua kuat. Ulah yai dia hukum, nado ke beningkong, adu ke beningkong. Sama hang dia kuat. Ulah khamla ban satri yang kepaju. Ajing yang kepa kalalom ajing menebita. Exodus 1 men of manebita. Pai nengkong sawat. Kalau nong kebakatan kadukhat kadusan. Kan dia tu yang ini hantu ba kajing le ket kabamut kajing le knan kajing jet kabam talia kalong kat kajing mane berita lada mila balat ye kham balat ban Israel putra
kalong ngila pelom le thao ya somewhere abu keren offshore we are two ya ngam khat ke mene le thao ke de nang man ne ki dot babun ti bu kidat lane pelom ble tu de tu mau ne ke basi yang belang lane sgi yu na kan ke tin yo ble ke tu hani ka jing mene le thao kalong kata ke ka bangila I kampalat ban yo ble jing le kia kalau kat kecing menibli thang, oh samlah, ubah kuat ban yok yang jing embok dikut hani, ulah kela rem no, jadi tu lupa jom sakri jom play kau, bah bun pedang jom ini minta, lagi hajar ngut kibriu, ngiya kendu kum unil samlah, ngibu yang liam kita hakat pak lane burom jom pertai. Hilem kita ngibu ha uble wong kau we medang duna kadang medang bu ha kata kom kamun kau we kadang duna ya me ongak tin ke jong oh jing duna kan manra ya ke jing ka bakra buatas ulai ya ke jong le henre kindian don ni jing bakla oh macam layo man rum sekali kanan menjap ke nolai yuki ya ka nawa kindian udon ha jing duna oh ngidon kam ngigum kristan dengan ini si yuki bamna ya ka ka ngidon kam man ai soble ngin ong trai kani ke yuki ngem dai ban so biang kum dia sama ban kuban dan ban skam ya kata ruas jauh skam bagi jing le ju ndai ni ban so tu sibon ki jing duna si yuki menta idam dan jing le ki bakra don kawai jing tu kana naga jin ke jong play dalam thai banna naga kosper jong lukas kal nong kaba khat khandai yin yo I han to naga du kal khot kaba ar ter kai thu yang I kal nong jong lukas kosper jong lukas kal nong kaba khat khandai ke ji kai kaba gela ban yo naga ni ka jing ya kendu jong Yesu kat ba ula lek leng ba ya we is no ha ka ba we can do ya para lani uba jogu uba ka kerteng jong leu breu tadai Sakeus udai breu uba dem jai breu ban Sakeus udai nong lum khajana lani bagi sai ong hang Bible ong nong krong amot rese dei to nong krong macam kisai breu mayo ingi ngene kisi menta surak kiti sikien Sakeus udai nong lum khajana ya pai ba lani nong song snong bat song ha ka song ju ka Jericho bat Jisu ola mi ha ka we ka si ban lek na ka we ka snong ban lek ka Jerusalem neulah ha ban ya leng bai ya ka Jericho kane ka Jericho ka nong ba ka bai tanat ka don ki bon ki bentha ki don ki bon ki lum ki tem ki bai tanat bat nang ne la ju ban ya kai ki riu man ka snem le se ki balek ki jin khawai jong ki jelene ma Jerusalem ki ya din ki nang ne ki pai ba bat ki pai ba ju Jericho ki ju yo I ki jing ya jong ki ne ki riu Henry ha ka bai ka sni Jisu la yo I Sakeus la yo I ba Jisu on ya na ka ne ka lemti lane na ka ne ka nongba Jericho kum ta la menne habau tek man la ka nem na ya de kibriu handai menta ka lo ka jing ya jong rari no penem bat Sakeus la ju skeuru yang jing la jong lo ane hajar dan to kala ka bamut bat Sakeus la donya na jing kita ka bakra handai yo Sakeus jai dia utau nong krong khana lai sin lo de kibri na bau tre ka kam ka balong ka banya lam yo u cha ka jing bam tap bam klop bam tu bat kibri ki lesi wat da ki bahaya ngam wat da ki kur ki dai ki nong ki thau ki da tip ya ka ni ba ki nong lum khajana ki de kibri ki bam klop ki bale bor ki bale don bor de se ya ka mi ju lo skeu na ka por cha ka por handai dia ayu haba Jisu la lek ang dia Sakeus la pentre mananya kendu yo ta bang la tan Sakeus ham per wala
nama layu ngeu yang jingha bat jingle hijungu teh ne sakios mitep nak ting yang la tho baulong briu barit bat balkot ubama manyoi hau tau pai billion ong jing tho jang le tu rupa bau pai billion mula le kan ti nang ta ulah perkat tu no man pe dan ba manyoi henrei sakios ulah cendenge banyoi yau riu kumta ulah mare cakmat ulah mare baulah tiu udah lu den tempur ulah kieu halor tu den tempur banyoi nama jingun kot ke jungu ungla banyoi ha kana yo gawe ke belaje ha kapor ke ba ngidang ya ya lain bahai kan surat ya trayekta hadon ke paralok ki badon kali ke sulam ki khar bat ladon ke dile ka futbol ko tai medang polo sien na de brio senang ha ban pe ke ni mas kuat ki mar futbol bat hakoi sien wan siapi wan ra den to le aya ya kata aya na sidin na jisong bat kijing keu jonga kam tem la penjonong ni kalau ra ban tang ka jingunong hande sakira tu breu balkat ula keu halor den damur bat hawa la poe jisu bat pai ba jong la ya to jisu hamreng pai ba sak bat sedin la ya bat ondara poe hau tau dien ula yo iyo sakios uba jom halor tau dien bat ula ong hau sakios kitin ke basutna sakios laban bule ke bekas hat kendai terter sakios hian nau tau dien ya ngan lek saying jumi ban kia hari jumi mentakami sakios begini men kemakau pai ba ke masa mat sange pai ba ke den yo jisu kira sange jisu lakme sakios lahir bat pai ba ke alam ti sakios kum yau sem mau yai ahmad lengkap nong kenim banyalam sakayeng tajung akan mau jingun beliau wei kupon kan mengalami pek ngam kami beliau kutu kupon banyak wei nau kapten ang tay sulong layak sa tagat makarkir hablawan poe kan met yak juru di pai beliau ngele pek kat pangiri mga nado nang to na kontrol po marjali sabi sa tay sering terter nyindon lenti bang na kada ka wan ka to kasundong bangkit di soyap ngemla bani handai hakane ke jing ya jong jitu sangai bakambun cucu beliau bat kila yai reka bat jisu lakios ulah hiar bat ulah ya lam nanti syakayeng jumbu yau jisu bat hani ono lakios ulah poy reu belakang lupai lagi ai pilot lak bot hawang menim ulah so si ek pok ki bolole bat ono la poy yang jumbu ulah ya thu hani kumala presdan tadi dong presdan uang gumno bai jingdon jonga baro ngan ai sami lada ngala simtam ngala bantu ngala lekrop ngan ai siu sau ja ni jingdon jonga baro ngan ai sa siteng ngan ai sa kibadu kumta kani mati di renjangan yang kuat dalam ai sya kibaduk sangau beruspa cemalaban ai berjisuang ai hendak sakios dalade hiulah terwa jengdon yang abaro ngan ai sya kibaduk tin jong long penim hang ni ke thu bat uang jing penim kawan menta agaying jumi tadawi pai kadika lukas khat khandai nong ilang bajupuli nang ni nado khat wapra haba wa yeng haba joj sakios om ham prai hakmi yang aba hiteng naki ero ki jonga ran atra nan ai cek baduk barnada alam simklop yang ero yang noru dan memudoi lamner ngan sakiu pat sau sya jisu teu om ham hakadika si
jing pen em kalawan hane ka yeng nama ba uru ulang kun jong no kun jong Abraham kun jong Abraham dari jing ai tilot jong Sakios salih ban om yong no pen em ya an yalam sakaye kajubi o mo perkan ke jim long jong sakayos ni ka por bandade nga bandade hi lese ladau ta uri frau un ong nan sa ha ka yeng yuki lese ngin piu lese ngin te ngin perkat ke ngin le kum no ngin aja ka sa yo ni de un bam de un kia kum no un kia sakayos sem jing salia ulaya lam yang no nong penim segini di sini jungi mentang alaman perkat bab don kibri wala da kilak wa banwan kiamet haga ying jungi hendai bangin terwa hendai ladang kilak wa da kiamet haga ying jungi hendai bangin terwa kalau kembali arah ngalai sen senobong ilalit wa da bahye ke belanja ke mahar au ai po sopos ne mencua hendai lalirat knak na selong ila tip ya haga ying jungi kibri wala kita bahiyang jungi kita don hanapong pandang ila yo ke address babian ngadu bayana ompat kaj pakai ke beriu kila mi nasnong bat kila le la poi handa kila keren bat kila le mele kum kinamwan kai kiong kita bangsa hande eni wandon kang ngin sa hotel hande handa kila khat bang ni kemen ni serta hande kila semua bangsa ini jungi hande hande por jisu lam salia ban om baik sakios ngan sa bat me hakane kami ta kalau ke ke masana jisu ba sakhiyat hakane pot le don ke dinge dei ke baya hajane dinge dei hajane noi thur pa jong le ke tho hakane kon jing san ka ta ko ong ka jiwan ya nanti jong jisu sa jet ko om dei ta ka ba sawan yai lai ban yai kai hande la wan ban ya long dinge dei ke bajan bat sakhiyat dinge dei ke bajan bat sakhiyat banyak eskan bagi jing dia yang sakayos jisu om dei tangkung no para lok bumda hadu tata nula priang ye hukum to para lok bajan bat tumuta nong penem bat nong siu pa ujung para bangai para lok ni ke kapor ngapa banyak lang ni jing mut jing berkat kami hang ni kapor hadu kan no ke jing ID bat kajing ngawe jan kini almut panjalong iwe bat banjo yang kata jingkular pakai jing penem hakane kasni kalalong haka yeng jong om dei tang sakayot handai kalau wan haka yeng ba ro kawe hatu ladau jisu un ong hangati ibayo ngeu yang ni kubor ngan wan sa hari yopi ayu yang ini dengan ini lete perkat bagai jing jumi kalau kebarin jing kia kembang kamera kebon soman bang bandi kembang hato lete ke jing jong sakayos ke jing jong tong nolong kajana beriu baru spak kata ubala cong ajariko wala pentre knan nei beriu ki baru spak ki bun ki nong lum kajana ki don to wat ki pai jong sorkar rom wat ki rom ba jong ke himarom kila don to lese ke yeng jong sakayos tolong bo ha bat penat ula balik ta jisu hakne ko ai bangin klep dia kata ke yeng duki pelanjong sakayos dei la dei pai banga haga titi jong afsar bor sa kinong koren hanging siap ayu bor bong hakinong koren sa nungkong koren lai hat riu titi jong afsar bor kilai koren hato hem tep ba hi dei ka yen jong ble kamnan kami ni man prem bharat ka yen dolai ni paki kita ki yen ki plai sana hade ka yen ka ba ni kita kam hi dan kam ti kalong kane ka met ka jongi om after puan hato kim tep ba pilong ka yen jong ble padang inan man penthli ade ko ba penthli sakayot blay unsam hakane kayen kajongi amba unsam ka yen ba tha lagi mal pegnat lagi jing pelut ba bun ka
pisah hendak ying jungi kalau kai ying balai boleh jadi ban pri wang yang ada ying jungi ban syak banong wan nong penem apo adono kajong bangan perkon ngakwa ban kule na kitab Deuteronomy kalau nong ka ba chipo kan khot ka ba khat a hamne ga thu yani chipo khat a Deuteronomy chipo khat a ko Israel mentate ko Israel utrai wa blai jome kwa ayu na me tan ba men jepte utrai wa blai jome ban men yai hakan ki jumu baro ban men e u ban men kri ya utrai wa blai jome da kai da ka donor baro ko Israel trai wa ayu na umpanya dengan ying bawah umpanya dengan sebab jome man jong kami hendak kami min ai ting ke bangun min paret komo ya lagi batman sumar boleh keren ai ya berdua jom ai berdua jome ha ai ya kata jingerap tu baduk kerduk jisu le bha hai we na ki bari tame la le bha ke yang ta kubor kabang pule na ke do play agar sni khoi ka sni ka pa kentang ka jung phi long ka ye jong le ai lên trong hai cái gì ban ayu ni min ai ya kadu lai itu penyai ma min raya sa ya na man om di bangala ngan ai sa kadu tham tam me raya penyai jing ai di balik om menghilangkan ai dalam sebab itu om menghilangkan ai dalam kesel itu ni jing ai itu kita nak bodoh kok hilangkan ai kau wei nah jing kau kibaret itu hilangkan ai nak macam kau kepada kita boleh hilangkan ai kapor ban cakri nak bentar berteng ke makrawan ben menaya kubur kita tak lepas tatang ini ai itu om menghilangkan don nak sebab di babun kamu sakit om menghilangkan don nak sebab babun kamu ni sama dari ai ingin kiar dia kata yang dia percaya dari ai dilon yang lagi saya kekam aja boleh ai jingdon jumpi no dia jauh boleh problem kerku ini dia punya nengkor amin ngakak penong kublai shibun inong kren na bentar to kubor bat ngangit kemba baro nanging la yo ka air ke jihikai hakabang le asngau ba kumno tu khun samla nak bentar ka jing sobha ka jing kwa ju ya kaspa u kendran no u kendran din no ya na ublai te lese ka jingim jongiru ngathrai ngibon ki ai ka jingim ki bangi bu hakmat shua bani ublai te ngathrai katu ka khubor kalong ka ai ka ba ni habanti jeliu ban perkhat namta ka jingim jongi simet akwa pi baro pinya perkhat simet pinya ai ka jubab shaublai hi te ban penwai no jing seng jongi akwa nginia phai shaka number jing ruai ka ba ars pa lai pho ka bong keng perthei ngajit yu jisu keng perthei ngajit yu jisu buram jongka tangkanam kane junam jing e jong u lebaki por kan omdam Stay by
au blai ku pa jungi bahab neng jisu be sajisen ba atrai hak ni gesngi ba khoi ka ba kantang ka jong me ka sabatan ngi wan ban ai ngoi ame nam ta ka jigru khu ga mlal the halor jungi wei pi wei ablai kublai shibon ya ki sngi bla le no ma ka tayo ka bang le yo ki kam ki jam ki bangi trai ki jing ya ti jungi ki jing pendap jing penbeng jong me atrai baro ki long ki de ki jing ai ai ka jing e ka jong me nam ta jungi wei pi wei berkham tam hak ni khlemat ngadwai pamen don kal man ngi lemba ki por ki bang sa jongi try pha lam man sim kho jong me man ai bor ngi ban ya lang nang kat ban ngi namar metip ngi ya ya ki sngi ba e ban le se ga dei ke ke ba me hi meten jo ingi atrai ban ji sube pan bor ne me pe ne du berit hadu ba he momen pelat plinti lam ngi bangi long sha kita ki syakri ki jong me ki siti ki ba em syaka perthai nambar ngi tibon ki brio ki bam patip ki kaktin ka jong me man kata try ai boringi bangi la ban le ke ke ba hatam ba khandia du nam ta jing ki wei pi wei ku ble shibon try nongkren mela ai bor i try ban pen pli ki mat jongi hak bangin nang try ban jan chu sho shame om ya ka perthai man ji subi kublai shibon ya kejing kurhu jong mero ya baro ki ba shashkor hak ni kapor ki ba shashkor ki tin de jong me ki ba aya kapor jong ki hak ban ya ro bat buram ya me atrai kurhu me ki wei pi wei klem nak let try ngi duai nam ta ki ba pang ba stam ngi tip bat ngi os ngo ba bon wana preng ki para banget jong iro try ki dan hapeng ki jing pang ki jing stam atrai kum hak ni kapor le se ngimla ban i ngimla ban tip ndre ma me atrai me tip ki ni ki baro ya ke jing pang jong ki ke jing stam jong ki try met ban men sem mar kata ngaduai bat nga kerpa de me try men bu kiti bakhlan bor jong me halor jong ki i wei pi wei i badan ke jing dan kam ban shat ban kot no ablai kublai shibon sai sen pa di ki baro isubet habawai no ni jing seng jongi to ai ba ke jing i ba jong blai pa na do ki bam jukut shedu ki bam jukut ka jing isnai jong blai khu ni Jesus Christ lambat ka jing slok jong man sem khot to ai ba kini lai hawai ka jing long blai kini don kat lang bat ngi na do menta shedu ki bam jukut amen te ka jing seng jongi kelawai ngin se sempat hakawi katayo kublai shibon